Ngakwa banwan ra akmat jongpi hakani kapur ya kawai kaba na ikna samla na po India kaba trace po Dubai ka share ya kata ka experience ka jongka te ngap hangne ka kaba ka share maka. Right, it is currently 2:37 a.m. in the morning. Arbaje men step. Kayat marway. Kayat marway men step arbaje hapo Dubai. Marway kayat arbaje men step hapo nongba Dubai. Kayat marway arbaje men step mdon nong pentut, mdon nong show, mdon nong bom, mdon nong kidnap, mdon eira. Te abang UI ki bakum kine kami ki jingkeli yangi. Kadau ke penlong syaki wei ki ri lane syaki wei ki nongba ba kasngan haduk ba kentai beriu arbaje men step yat marwei omlilei kadon ka jing singan yaki. Kat ba hang ni hapo nongba selong jongi, hang ni hapo kari jongi. Janmit men step men sengi kamdon jing singan wata palawing jong la jong. Kamdon jing singan wata palawing jong la jong. De hawat kadai kembaong sembut menteri rangba mo ba kamdai ka benta ban blim ya ka government haba ki khun jong pi ki ja na palawing. Tang bangi haban bu ka jingkeli kani kapor ka long ba na palawing ru umdon jing singan. De GAU kan la dah surok ba lele. En GAU kan hapo nong ba lele. La dah palawing umdon jing singan. Kat ba ngi compare hang ni. Ba kani ka kena samla katri arbaje men step kadang yat marway hapo Dubai kamdon jing sir kamdon jing ting namar balai kitip ba hapo kani kanong ba kadon ka jing singan ya ki kentai ya ki khenlung ki khena te ka ka ba ngi kwa ban penpau kani kapor kalong ba imat balai kadon ka jing singan chetei kadai namar ba ka jing la jong kita ki nong sensar ka jing la jong kita ki nong yalam ban penti kena ya ka safety lani ya ka jing singan na ha ka yat ka yang khamtam ya kita ki kentai ki khenlung ki khena haong pi hang ne ponong ba silong hayat marwai arbaje men step lani khat arbaje men mit lani tang spho baje men mit ru se don se ki kentai briu ki banut ban yat marwai ha don don balai ngitip bahang ne ponong ba silong kam don ka jing singan kam don ka jing la ban penti kena ba ka don em ka jing singan la ki yat kumta namar balai ba ki nong sensar ki jongi kim penti kena ba kata ka jing singan ka dei ban don hang ne po ki imlang ka salang bat balai ngakren ne ka benta namar ba hak ni kisngi UI ba kat nungut kita ki mensim ki ba kodor bat ki mensim ki ba lui ki syak bam klub lani ki syak penyap klub lani ki syak pejer senam te wat la da ong ba umdei ban keno lani ban blim se ka government ru hangai ngas ngau ba kadai ka kamram jong ka government ban wan ra ka jing singan bat lada ki wei ki city lada ki wei ki nong ba ki la ban wan ra ka jing singan hadu kata na trai kadai hi badon kadau bat ka jing la ban penti kena hi ta ki nong sensar ki nong yalam dei halor kata ka benta ba lada pipet nuksa kom hang ni hapo Dubai lada pipet ya kita ki nong sensar hapo jong kani ka ri la ni hapo jong kani ka nong ba pin UI ba ki minister la ni kita ki nong yalam la ni ki sim namara sya kita ki jakal se ngila badong ba kedai ka sensar la ki sim kim don kam escort kim don kam bodyguard kim don kam AA kiyat marwai hi yaw hat litit jing tet no hanrei shani balai u minister jongi tang malik pen khanaru don escort na yakran dalitit jing tet lai sayaw tang balik pen khanaru la bu escort kata ka jing ya per haba wat ki minister la de wat ki nong yalam la de ki nong sensar la de kim sngau singan kim don jing singan te komnu kan upai ba un yo jing singan komnu upai ba un yo jing singan balada ka government lani ki nong sensar ki don sya kata ka initiative banwanra ya kata ka safety lani ka jing singan hakayat ka yang hakalit kawan hang ni po nong ba lani hang ni po kari ke jongi kam don jing ya ki ban le lada ki wei kiri ki la ban le
balai kan ni kari ke jongi balai kan ni kan nong ba ke jongi kamla pan le te ngim sau phala namaro wat ke minister le dia kim don jing sngan wat tah balik pen khanaru ki don escort te kat no tam upat ba le le haki wei kiri haki wei ki nong ba haki wei ki jela yat menmit spau khat wei beje khat ar beje adu ar beje step ru mdon jing kta mdon jing thut mdon jing wit yaki kat bahang ne men ski men shai men step mdon jing map ki sha penyap sha kidnap kani kalong ke ke benta ke bangi sel khia kum ki pat ba no song snong but la da kam dei ka blame ya ka government ru ngasno ban ong ba ka dei ka bangi hab ban kentu ka government ba ki dei ban penti kena ya kani ka safety hapo kanong ba bat hang ne po kari ke jongi bat ngi so thu ba ki wei kiri ki wei ki nong ba ki don ya ka safety bale namar ba maki ki biang kita ki CCTV le singila ban ong te lada ka jela ka jongi lada ka nong ba ka jongi ka sorkar ka simkhie ke ni ka rukum bat lada pipet hakite ki nong ba PUE ba umdon polis sapo surok wat ban penyat yagi traffic ki aero Nrei na control room ki penyat balada don kanu kanu ke jingje ka jing accident lani ke jing ya huri hura hapdang surak ru tang hapo da ki minute bat ki second ki lala ban poi on that spot kata ka ke jing ya pair namar balai ka jing long advance bat balai kawat don kata ke jing long advance ke dei namar ba ki nong ya lambat ki nong sensar ki don ya ke jing mut ka ba hok ka ba khut ka ba long straight forward ban rat ding khong ye kam snew hapo ki imlang ka salang bat ban kentiu ya ka imlang ka salang ya kari ki chongki bat lara pipet ya ka history hai ngin yu i ba don drok sakum kanika ri la ne hakum kanika nong ba num don marbalai kabiang ka system jonga government kabiang ka jingsim khie jong kita ki nong yalam la ni ki nos shat tinget ba lada ka government lane ka sarkar jonga jela lane kinong yalam kinos nsyar ki jongi ki don ya ka juk jing sel khia bat ki don ya ka juk jing angnut ban wanra ya ka jing singan ha ka imlang ka salang ha ka yat ka yang jongi khunlung khna ki pat ba no so snong ni sngaw ban ong ba ki dei ban sim nuksa lada kimla 6% ru lada kila tang 100% ru ban poi lane ban kot ka renyang ke jongki ngatharai kendei ka blessing kendei ke jing kerkhu ka ba krau namta kari ke jela bat kanong ba ke imlang ke salang ke jongi tengi penrem jur ya kini ki ki jingji ya kini ki sngi ba ke jing sha thombor jong ki khunlung ki khna hadin shibnai adin arbanai umdon ru kajie bat kayai je bat ngim tip sakat no teli syuk ki mensim briu ki balang duk nang ni syakman ngi penrem ya kitu ki mensim merat klau kita ki mensim syok no kita ki mensim boman ki badon ya kabakum kene ke mensim ban long trang snam ban shim ban penyap klep ya ki mensim ki balui lui ki bakordor hang ni pung imlang salang bat ni kentu bagi bor jong kaan ki dei ban pen sistem teng bat haba pen sistem ki bakum kini la dei sisa ban ong ba pen sistem haba shit haba shai haba ui pat ba bahkan long kata capital punishment hadu ba nang ni syakmat ka jingjie kanum jesu ki bakum kini